Moiram Nursery, your trusted destination for quality plants and seeds. Located at Tiniali Bazar, Lanka Hojai, Assam, 782446. Delivery available across India. Affordable prices. Bulk and retail orders accepted. Call or WhatsApp now on 8811819456 or 6003589622. Grow green, grow better with Moiram Nursery. Hadian ka jingkin tuyo acting CM ka hima sora ban ujor da ki ijahar persha iki chairman ki ba ai residential certificate iki parabar jilla ha ki shnong ka thaj majai ka Khasi Students Union KSU South Khasi Hills District Unit ha ka arpulai tarik ujilio arja arpun rio ka let yakin do yo ba Mark A Chalam SDO ka sora civil subdivision ringkat ka jingkin tu ba ka civil subdivision kam dei ban itu iki kot ki ba wan nakum kite ki chairman klem ka jing itu ka office u acting chief ni CM ka hima sora haba kren chikilat pathai ku boru ba Reebok Star ding do president ulo ong ba ka seng ka kren ru halor ka special intensive revision namar ka don kambha ha ki khapot namar ba buon kin chem ka bu ban pinrong kirteng yelde Ulapin pau ke jing sngokya halo ke jing tung BLO da anwit ki bamde ki trai jilla patkar pat nan pinsange eki Henry nakaliang SDO loong ba amla shu namar haban pindep ek SIR shwa ka santarek unai lar ban wan haban pinkut Shu ba Reebok Star loong ru ba kum ka seng kadawa ba kinu ki ba apply epic andala palat ek live host nam karta deban kintai bet namar shanu ki ja katta ki snem nalor ka niu loong madan ubrio blan rib host nam udang apply epic balada uday unong India uday bandani ke epic ka bala cancel la uday na kanu ke jilla ka ri India but what ik bala kin jok hat pras nam ru deban bishar banya ka seng kadawa ru ba deban pha mi ik bar jilla ki bawan billa ha ki thain khapot ha ka po ba pintrai kam ne ka special intensive revision but bin rap ba ka seng kan khandrai ki labor license Hagi time prepare. Te habi adi mata kesini ro, ya kali jungi keseng ni lawan ban kendu ya SDO la don meeting Sepang, jungi ni kesora civil subdivision. Halo ro ke jingkren nomor ba dang menin kesini lawan kendu ya acting chief jungi masora. Bangi la ong ba umbit ban la de ban ujo de ke jahar ini ke chairman ki ba pendan kam ga sil kam yo jimbet. Kam da aibon apa hima. Ten rai hapo subdivision mentang lawan kren USDO ba umdai ban itu ya kikot kisla ki ba ai nagaliang jong ini ki Sherman namar ba ngisngutu ba USDO ru kubur bu ya terilang ong nadu mencuar ni ju priang ni kikot kisla ki bayo ni ki Sherman sire dekat hai majai rai ni priang ba ya ke jing tho ka bawan po office em ni so tenat ke jing terilang ba haga ju ka por ni la kren sendon namar ba haga ni ka por ko bonta ka sa kala de ya ke sosru ba ka ju ka por ka dang ya mentai ka ni ka SIR namar kani ka SIR kani ka bodon kamtam sikiti gitan ki bolong border tinakali yang jungi kaseng sngokya de se yo don ki breu ki bomut ban penrung kerteng ha kani ka por nani don ki breu ki bomut ban penkam nyong song snong jubor ha ketika tan majai tingla an kendu SDO te ha ka ju ka por ngitip ba ha kani ka buyadai ba kani ka SIR ki thung ya arngut ki BLO kita ki digi dekhar uta ude binur kumar uba saat yana basti bat une Keshap Baidia une pa usaha po kalibari tingla ong yaki ba nagajing dawa jungi kaseng hagijing sisya ngi dawa baik ba dei ban pensange no lane ban cancel no igini ki BLO arngut bat dei ban tap no di Khasi namar ki don ki prolog Khasi ki ba hikai ru ki ong bala dangiyo ngi biang ngi ban pe sani bahas ketika thai nei nagaliang SDO la ong baik ba hagane kapor ngi ma ban cancel namar hakasan tarik ngi la jong berai ba prang la penkut bat ulah kerpat berukubur yang iba unya sya bat bangi nagal yang kaseng inya sya bat baraka jo kopor banagal yang jong uru unya le bentek lakam banamar banalor jong BLO ong kindam don isu namar BLO lagi hapsim ya ka jingya e kerteng hapo autonomi yang kada itang na bantaka epic lada kidon epic unya indrai haga jo kopor pat nagalor jong BLO kidon ki supervisor bola kerpat yang kaseng bakin syane ai supervisor tenagali yang jungi kaseng rung isyane haki ba kidai ban pek perman bat ban perking kamtam ya ketika tan ngi sokya ba ketika tan border bubun ki kar bangla ki buju an rung te halo kata ke jingi kren bat ula kubur ru bat ula ai yangi ba pidai ban budin hadin jong ne ka kam la da phim sohun ya ke jingi anti jongi tenagali yang jungi kaseng rung ingin subudin hadin bla dep ya ne ka kam hau ta ubanai ba pra te haga jo ka por pat nagali yang jungi kaseng ngila maham sendon mentan ba nang ni syakmat nagali yang jong office
jongka subdivision seorang civil subdivision hang ni nagaliang jong SDO ba umbit nang ni sakmat ban isu kinu ki epik khamtam ye ki breu ki ba long bala palat kereta kumbong ketinong way overage let's say ki breu ki bala don ki kalai phau kereta shaneng baki dei ban cancel back kim dei ban dan kanu kanu kunja scrutiny namar ngi sothu ba hapo ga ri india hi ki ba hap ban apply ki epik ki dei khat prasnem shaneng telada ki dangwan apply ha kalai phau snem la dei tip baik kini ki breu ki dei ki bo rung tu nomor barok sekata snem si ki muan nomor bala da kim don ki epik tena kali yang jong SDO kubur ya kata ong ki don ki breu ki bon ki bawan ban apply epik nomor bah hakasnem arhaja kan reu kan nyau ke bana kali yang jungi kaseng hingla ya de ka RTI ngilap ba udon uwe ubreu ublah henru pau snem udang apply epik hadin layo kertaan ru pau snem tena kali yang jungi hata kapor ngi dela dawa balada udai unong India udai bendon ya ka cancellation epik lada udai naganu gunuka state jongane ka jela jongka ri India hi borok away ni nagan unu ko jela ka buwan kamut ka cancellation epik jongka ta ka jela buwan di bendon ten rei nagal yang SDO ru la kubur ong bengin ya tre ya kata bad ha ka joka pod ka jingdon jongane SIR ka de ka kabuk ser na wanta ka jela ka jongi bangila ban cancel hi to ki epik ki barang suyo dan hagini ki snem ki la dep ru lada kini ki breu ki ba HUR Hajar San Sharum kimdon ya ka kerteng hapo ka ni ka snong ka bakiwan sa la ni ki wan syong ka bamenta tena kali yang jungi kaseng ru ngi ong ba nakali yang jungi kaseng nila da maham teng bat ngi kerpat ru ha ka juk kapor ya SDO ba lesi la da don muna ki breu ki ba apply ke epik ka ba hakarta ka ba khat prasnem ru ude ben dapat perman lesi ba ya ki kimi ki pa ki don epik nem ha ka ni ka than jaka ke jongi lesi khamtam ke bengi kren menta ka de khap bordar ti ki majai molong ki kalibari terter nomor kum bengi tip i kalibari le khambun sin ki di ki breu ki bompat don epik haduk kini ki sni ki bomenta regi deiru ki ki jak breu ki nomor ki de ki breu ki bawan ni na po katang bangla te ka juk kapon nakali yang jungi ru ngilaba pha ban pek perman habi adoi baki nong trai bar jela nrei ki jing dawa jungi mentan la dawa ngi ong ba bade ben pha mi no be chwai gi nong bela sekati katang bordar ha kapor bakadang ya igane ka SIR nomor makiru ki habban li penrung kerteng ya kata ka kerteng juga SIR sela ki jong kisnong ki thau ten rei nakali yang jong ong ngamla ban tip ya kata ka jing le jo ki breu la da ki don kam ki habban li phai sekata kisnong tingi shane ha ka jing start jong ka administration nang ne jong sora civil division bagan le ya ko bahatam ban ningi nakali yang kaseng nang ya ibut din ka kapor bada ka juk kapor nakali yang jungi kaseng rung sadon ki inspection ha biade bat ka labor department ban ngila ujor ru ka labor department hang ne po sora hu SDO mantan bada kali yang SDO ru simkhia ong bangan ajing tho su director jeng labor department nomor ba kumbalong hang ne ka sudon tang ko office kinong tre gimdon bada ka juk kapor ru hang ne ru kim judon ban enroll kat nungut ki bawan haka administration jangan sora civil division ki badon hapeng kan ru banai kum balit ya katuk ka labor license kan nungut ki bawan register hapo kan ru banai kim jodon jingkhen ya kata tinagal yang jungi kaseng ni ong ba nagapor si kapol ada ngilik khenra mangi ki kena seng in supoi be hapo along in supoi hapo thanat namar balai ki breu mentang kin ong be yangi ba ki nong pun kelumar senong ki bosuan trespass ki property ki breu tengi ngila ong USDO bangi kerpat ba sisi kesengi sadon ka joint inspection kam tham sikiti kita bordar bakal labor department nang ni na po jongka sora civil subdivision haga juga poru nakali yang jungi kaseng ngira persya tinge horkit ordang kat balahi ya kali yang jongko office sora civil subdivision banginum sya syu bakan isu ya ginu ki epik ya ki breu ki bala overage kamu ki bala palat ya kalai pau lan ka sau pau snem baraka juga poru lada kum nuru ki ba lead enroll kamu ki baslem ban enroll ke epik ru kala bende ha ka arpulai arpsos nem tigi papalat e kata la de bi beri buan rumtu wadi kita ki ba khat pra bi arpuai arpu aro kita ki de bendon ke epik ke babiang juki kemi ki palem kum tangin nom sya nagal yang juga seng in hapan pek perman nang ne skmat bar ha juga por nagal yang jungi ke seng ida baham teng igini ki arngut ki BLO ki badai sekete kan bordar kata de ya ubinut kumar bar uki syap bedia ba ya phiru bro arngut nagal yang jungi ke seng berngem teng nomor kat kum jing bana jiki jing yathu jing breu sti ki basa pi nang pha ban yakren ba kumno ban pentip iki dekhar bagen yo iki kot kisla dan nagal yang jungi rungi berngem teng pi balada pidang le shalak pi le start nane skmat pin sekendu jing waseng habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom.
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ika dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya